Te ngi ainguh ïa une U Blei uba nga bad phi ngi shakri. Te ha kane ka janmiet ngi ïoh ban sdang sa kawei pat ka topic mo. Ngi la dep ar tylli ka bynta kaba nyngkong ka dei shaphang kaei ka Bible study de. Te nangta kaba ar ngi leh shaphang ka jingai ei, bad mynta pat ngi leh shaphang kane ka bynta kaba kongsan mo ha kine ki sngi ba mynta ka dei shaphang kaei, ka jingngeit mo, ka jingngeit. Te ngi ïoh ban peit kein kaei ka jingngeit. Katkum ka jingsngewthuh ka jong ngi de, haba ong jingngeit kata ka mut ba ngi shaniah de, ka mut ba ngi don ka jingsngewskhem ha kano kano de. Phi lah ban thoh kein. Ka jingngeit ka dei kata ka jingshaniah khlem jingdon, khlem jingartatien. Ha kiei kiei ki bym ïohi. Ong biang sa shisien. Ka jingngeit ka dei kata ka jingshaniah khlem jingartatien ha kiei kiei ki bym ïohi. Mo, phi lah ban circle kane, ka jingshaniah khlem jingartatien ha kiei kiei ki bym ïohi. Kane ka kyntien jingngeit kein. Ka kyntien jingngeit la thoh ha ka Bible. Ani la mention ma, la ban ong la mention ha ka Bible. Ani la thoh ha ka Bible. Haduh 247 sien. 247 sien. Bad 245 sien la ïathuh ïa ngi shaphang ka jingngeit. Ha ka Testament Bathymmai. Testament Bathymmai. Kan? Ka jingngeit ka dei kata ka jingshaniah khlem jingartatien ha kiei kiei ki bym ïohi. Te nangta pat de ka ktien jingngeit da thoh ha ka Bible haduh 247 sien. Mo, 247 sien, bad 245 sien la ïathuh ïa ngi shaphang ka jingngeit ha ka Testament kaba thymmai. Ka ktien jingngeit kein, ka ktien jingngeit. Lane faith kaba ngi ong ha ka Bible, faith, ka wan na ka ktien Greek. Ka wan na ka ktien Greek. Na ka ktien Greek, pistis. Na ka ktien Greek, pistis. Kaba mut ka jingshaniah. Kane ka kyntien pistis ka mut jingshaniah. Lane assurance, ha ka ktien phareng ong jingsngewskhem. Jingsngewskhem. Kan ka wan na ka ktien Greek ba ong pistis, kata ka mut ka jingshaniah, assurance ne kata ka jingsngewskhem. Bad ka ktien jong ngi Khasi duna bha dei, jingngeit ruh ngi ong ka faith ha ka phareng, ong belief ruh ka ong da jingngeit ma. Lah ban, ka wan biang ka mut ka jingshaniah, ka jingsngewskhem, ne ka jingngeit ma. Ka jingngeit ani lah ban thoh ha bracket, lah ban ong belief. Okay. Ngin peit shatang katne ma da ban thoh. Kumba nga la thoh ïa kato ka definition dei kaba nyngkong, ka ktien jingngeit ka mut kaei kumto, ka jingshaniah skhem, lane ka jingsngewskhem ka jong ngi khlem don jingartatien ha kiei kiei kiba ngi ïohi, ma ha kiei kiei kiba ngim lah ban ïohi. Bad haba ngi peit ruh kein haduh 247 sien dei la thoh tang ïa ka kyntien faith lane ka kyntien jingngeit hapoh ka Baibl. 245 sien la thoh tang ha ka Testament kaba thymmai dei. Te phi sngewthuh haba da don kaei kaei kaba ong bun sien mo, lane kaba la shon bun sien ïa kano kano ka kyntien, kata ka phi sngewthuh ka long kaba donkam haduh katta katta dei. Te kane ka jingngeit kein ka dei ka nongrim ka jong nga bad jong phi kiba ngeit ha U Jisu. Mo, ka dei ka nongrim jong nga bad jong phi ha U Jisu. Namar khlem kane ka jingngeit kein ngin ym lah ban kren ei ei shaphang kata ka jingngeit Khristan. Mo, lada ngim lah ban sngewthuh kaei kata ka jingngeit, mo, kaei kata ka jingngeit. Bad kan phi tang na ka rukom ba la thoh dei haduh 245 sien. Kata ka mut da dei ka bym donkam ngi tharai ngin kren shi kren lane kin ïathuh shi ïathuh. Em, dei, bad phi kynmaw ba u Paul u ong ba bun ki briew ki phai dien noh na ka jingngeit ha ki sngi kiba khatduh. Te na kata ka daw, U Blei u buh ha dohnud jong nga ban ai phi kane ka jinghikai shaphang ka jingngeit ba ngin sngewthuh bha kaei kata ka jingngeit, mo. Te ngin peit shuh shuh kein ka mut aïu kane ka jingngeit. Katkum ka jinghikai ka jong u Paul, ka jingngeit kein ka dei ka jingshaniah lut ha U Jisu, mo. Katkum ka jinghikai jong u Paul, lah ban thoh, mo. Katkum ka jinghikai jong u Paul, ka jingngeit ka dei ka jingshaniah lut ha U Jisu. Ha U Jisu, jingshaniah lut ha U Jisu. Katkum u Paul, mo, lah ban thoh. Katkum u Paul. Katkum ka jinghikai jong u Paul. Katkum ka jinghikai u Paul. Ka jingngeit ka dei ka jingshaniah lut ha U Jisu. Jingshaniah lut ha U Jisu. Te nangta shuh shuh u ong ruh kane ka jinghikai jong u Paul ka ïathuh ruh ïa ngi ka jingshaniah lut ha U Jisu bad ha ka jingshisha, ka jingshisha ka ktien jong u. Ka jingshisha ka ktien jong u. Ba ka jingïap U Jisu. Ka long ka lynti jong ka jingsiewspah na ki pop. Ka long ka lynti. Ma ba ka jingïap U Jisu ka long ka lynti jong ka jingsiewspah na ki pop. Jingsiewspah na ki pop. Kane ka dei katkum ka jinghikai jong u Paul. Ma, katkum ka jinghikai u Paul, ka jingngeit ka dei ka jingshaniah lut ha U Jisu. Nangta, ym kut tang kata jingshaniah lut ha U Jisu, bad ha ka jingshisha ka ktien ka jong u, ba ka jingïap U Jisu ka long ka lynti jong ka jingsiewspah na ki pop. Phi lah ban shem ïa kata dei, Ephesus lynnong kaba 2, dkhot kaba 8. Ephesus lynnong kaba 2, dkhot kaba 8, ngam tu, da ka jingai ei la pynim ïa phi, da ka jingngeit ruh dei, da ka jingngeit ruh, kata ym na phi hi, hynrei da ka jingai ei ka jong Jisu. Te ka mut, katkum ka jinghikai jong u Paul, ka jingngeit ka dei ka jingshaniah lut ha U Jisu, ha ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei, bad ba ka jingïap jong U Jisu ka long ka lynti jong ka jingsiewspah na ki pop. Te katkum ba nga dang pynkhreh ïa kane ka Bible study shaphang jong kane ka jingngeit. Katba nga dang pyrkhat, nga dang shong, nga dang pule ka ktien ka jong U Blei, kaei kaba shet ha dohnud jong nga kein, ka dei shaphang ba kane ka jingngeit ka long equivalent lane ka long ïasyriem bad ka jingkohnguh. Mo, namar lada ngi ngeit, kata ka mut ngi kohnguh dei. Shu buh mynta lada don kaei kaei kaba ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi, ngi ngeit. Ym dei ba ngi ngeit, hynrei ngi kohnguh ruh, kata ka mut ka don ka jingïadei mo, ka jingngeit bad ka jingkohnguh ka don ka jingïadei. Dei, na kata ka daw ïa u Abraham shi ong the father of faith, lane u kpa jong ka jingngeit. Balei la ong u kpa jong ka jingngeit? Ha U Blei, u ngeit ha U Blei, bad ym tang ba u ngeit, hynrei u kohnguh ruh ïa U Blei. Kat haduh ba U Blei u ong ïa u dei ban kñia ïa la u jong u khun, u don kata ka jingngeit ha U Blei. U don kata ka jingngeit ha U Blei, kaba khlem jingartatien, dei kumba ong mynne, ka jingngeit ka dei kata ka jingshaniah lut khlem jingartatien. Khlem jingartatien, bad ïa kiei kiei kiba ym lah ban ïohi. Phi pyrkhat, hato u Abraham ha ka por ba u ïalam ïa u Isak sha lum Moriah ban kñia, phi tharai u la lah ban ïohi ba U Blei un sa phah ïa u khun langbrot? Em. Dei, em. Ka dei kata ka jingngeit, ka dei kata ka jingshaniah lut khlem jingartatien ha kiei kiei kiba ngi ngim lah ban ïohi, kiba ngi ngim lah ban sngewthuh, dei. Ba u Abraham um tip ba U Blei un sa phah ïa u khun langbrot ha ka jaka jong u Isak ban kñia, dei. Hynrei u Isak, une u Abraham da ka dohnud baroh u ngeit ïa kaei kaba U Blei u ong, bad u kohnguh, dei. Haba u ngeit, u kohnguh. Te na kata ka daw, ka jingngeit bad ka jingkohnguh ka ïaid ryngkat ryngkat. Ka jingngeit bad ka jingkohnguh ka ïaid ryngkat ryngkat. Mo. Te nangta kein, ngin peit shuh shuh, katkum ka shithi sha ki nong Hebru, kaei ka jingngeit, mo, katkum ka ktien jong U Blei, ngi la peit katkum ka jinghikai jong u Paul, mynta pat ngin peit katkum ka ktien ka jong U Blei, mo. Kaei ka jingngeit katkum ka ktien jong U Blei? Lah ban shem na ka shithi sha ki nong Hebru, lynnong kaba 11, dkhot kaba nyngkong. Mo, ngan pule. Shithi sha ki nong Hebru, lynnong kaba 11, dkhot kaba nyngkong. Mo, phi lah ban sa peit sha ïing ha ki Baibl jong phi, te ngan pule ïa phi. Te ka jingngeit ka long kata ka jingsngewskhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen, kata ka jingtynjuh ïa kita kiei kiei ki bym ïohi. Te phi lah sngewthuh, dei, ka jingngeit ka long kata ka jingsngewskhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen, kata ka jingtynjuh ïa kiei kiei kiba ngim lah ban ïohi. Te phi lah sngewthuh, dei, te ngan bat ong biang sa shisien, ka jingngeit ka dei kata ka jingsngewskhem, dei, ka jingsngewskhem ha U Blei, khlem don jingartatien, khlem don jingartatien tang khyndiat ruh. U Abraham ha por ba U Blei u phah ban kñia ïa u Isak, um don jingartatien, dei, u leit beit da ka jingngeit baroh, da ka jing, u ïeit ïa U Blei, u kohnguh ïa U Blei, u ngeit ha U Blei, u leit da ka jingngeit bad u ïohi ïa ka burom ka jong U Blei, dei ne em? Te ha kajuh ka rukom nga bad phi ruh kein ngi donkam ban don ïa kane ka jingngeit kaba shaniah lut ha U Blei. Teng teng bun sien ngi ki Khristan, dei, ngi ju ong ngi ngeit ha U Blei, ngi ngeit ha U Blei. Hynrei don ka por ngi mad ïa ki jingeh, ki jingeh ha ka jingim, teng teng ka jingngeit jong ngi ka sdang ban synjor noh, ka sdang ban hap noh, dei. Kumba ong nong Russian mynsiem, dei, ong kumno, teng teng nga sngew jingngeit ka sdang ban noh. Haba sha khmat nga peit nga i tang jinglyngngoh, dei. Teng teng ha ka jait lynti ka jong ngi kein, ka jingngeit jong ngi ka sdang ban noh, dei. Hynrei wat ym shah ba kata ka jingngeit ka jong ngi ka nang noh, hynrei ai ba ka jingngeit jong ngi ka nang skhem bad nang skhem ha U Jisu. Amen. Ka jingngeit jong nga jong phi kan nang skhem ha U Jisu. Kumba u Paul u ong kein, kumba ka ktien jong U Blei ka ong ha ka shithi, ka Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 14, u lei Kam ki Apostol, lynnong kaba 14, dkhot kaba 22. Mo, sngap. Ngan pule. U Paul bad u Barnabas ha Iconium, mo. Kaei kaba u Paul u ong ïa kine ki parabangeit kein? Ki da pynskhem ïa ki mynsiem jong ki synran da kaba sneng ïa ki ban ïaineh ha ka jingngeit. Peit, u Paul ruh u maham, lane u sneng ïa ki synran, kata ka mut ïa ki nongbud jong U Jisu, kata ka mut ïa nga bad ïa phi ruh ba ngin ïaineh ha ka jingngeit. Ba ngin ïaineh ha ka jingngeit. Nangta pat de, bad ba ka dei ïa ngi ban bsut shapoh ka hima U Blei lyngba shibun ki jingjynjar. Te kane ka dei kaei kaba u Paul u hikai. Mo, te nangta shuh shuh kumba ngi la peit mynne, dei. Katkum ka shithi sha ki nong Hebru, ngi peit ba kata ka jingngeit ka dei kaba jingshaniah skhem. Te nangta ngi la peit ruh ba kata ka jingngeit kaba wan na kane ka ktien pistis ka mut assurance, kata ka mut ka jingsngewskhem, kata ka mut kaba long ba la thikna. Mo, ngi dei ban don ïa kata ka jingngeit. Na kata ka daw Jisu kein, phi ju pyrkhat balei Jisu u ong, lada phi don jingngeit tang kat symbai tyrso, dei, phi lah ban pynkynriah ïa ki lum bah. Symbai 14 phi lah ban i barit bha dei, tang katto dei. Katto i symbai 14. Balei U Jisu u ong lada phi don jingngeit kane symbai 14 phi lah ban pynkynriah ki lum bah. Teng teng sngewsuk bha dei ban ong jingngeit tang ka symbai 14. Hynrei da peit symbai 14 long kumno to? Pynlong bha dei. I pynlong bha kata ka mut long kumno? I tylli bha dei ne em? Phi ju ïohi em symbai 14 long kumno? I pynlong dei, i pynlong, i long solid bha kata ka mut i long mlon mlon dei, i long ba pynlong beit kumto, um lah da long, i long skhem bha dei, i long tylli beit. Te ai ba ka jingngeit jong U Jisu ba ong don ka jingngeit tang kat symbai 14, kane kata ka mut ka jingngeit kaba long tylli tyllan ha U Blei, ba shaniah beit ha U Blei, ba sngewskhem beit ha U Blei, da long katba long, jia katba jia, tang U Blei ha jingim jong nga. Kata ka dei ka jingngeit kaba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi baroh ba ngin don. Amen. Ngin don ka jingngeit kaba tylli ha U Blei. Te nangta ka jingngeit ruh ka dei kata kaei kaei kaba ngim lah ban ïohi. Mo, ngim lah ban ïohi. Kata ka mut, ma nga bad phi ngi ngeit ha U Jisu, ngi ngeit ba U Jisu la shah ïap halor ka diengphna, ngi ngeit ba U Jisu la mihpat. Don na pdeng jong ngi ba ïohi ba U Jisu ïap halor ka diengphna? Don ne em ba ïohi? Em dei. Mei ba ïeit jong ngi ruh kim pat ïohi dei ne em? Hynrei ka dei kaei? Ka jingngeit. Kata ka dei ka jingngeit ïa kiei kiei kiba ngim ïohi. Hynrei ngi ngeit. Dei ngi ngeit. Bad hynrei kita kiba ngeit. Mo, peit ngan ong biang shisien, ka jingngeit ka dei kata kaba ngi ngim ïohi. Mo, kata kaba ngi ngim ïohi, bad kaba ngim lah ruh ban ïohi. Hynrei kiba ngeit, hynrei kata ka mut kiba ngeit, ki believers kiba ngeit, ki lah ban ïohi da ka jingngeit ïa kiei kiei kiba ki ap kyrmen. Ngan thoh mo, phin lah ban kham shai. Ka jingngeit ka dei kata kaei kaei, phi lah ban thoh. Ka jingngeit ka dei kata kaei kaei kaba ngim ïohi. Kaba ngim ïohi bad ngim lah ruh ban ïohi. Bad ngim lah ruh ban ïohi. Hynrei kiba ngeit ki lah ban ïohi. Hynrei kiba ngeit ki lah ban ïohi da ka jingngeit ïa kiei kiei kiba ki ap kyrmen. Da ka jingngeit ïa kiei kiei kiba ki ap kyrmen. Okay. Ngeit phin sngewthuh mynta mo. Ka jingngeit ka dei kata kaei kaei kaba ngim ïohi. Phi kynmaw ne, ngim ïohi bad ngim lah ruh ban ïohi. Hynrei mo, kiba ngeit, kata ka mut ma phi bad ma nga ba ngeit ha U Jisu, ngi lah ban ïohi da kaei, da ka jingngeit ïa kaei kaei kaba ki ap kyrmen. Dei kumba nga ong mynne dei, ngi baroh ba don hangne ngim ïohi ïa ka jingshah ïap jong U Jisu halor jong ka diengphna. Ngim ïohi katno U Jisu shah shitom na bynta ki pop jong nga jong phi. Ngim ïohi kumno U Jisu mihpat dei. Hynrei kita kiba ngeit ki lah ban ïohi da ka jingngeit ïa kaei kaei kaba ki ap kyrmen. Mo, haba phi ngeit ha U Jisu, phi ïohsngew ne em ba don ki shakri ki jong U Trai kiba don sha kata ka jingïadei kaba jan bad U Jisu. U Blei u ju pynpaw ïa ki dei, ïa ki dak mong kiba don ha ki kti ki jong U Jisu, ïa ka krung kaba la mong. Ki don ki briew kiba ju ïohi ïa kane ka pansngiat shah kaba U Jisu shah dei ne em. Kata ka mut ki ïohi da kaei? Da ka jingngeit. Ki jingïathuhlypa ruh kein, bun sien teng teng ki briew kim lah ban sngewthuh dei, kim lah ban sngewthuh, ki sngewthuh bakla. Namar balei? Kim lah ban ïohi te, na kata ka daw kim ngeit. Hynrei tang kita kiba ngeit ki lah ban ïohi da ka jingngeit ïa kata kaei kaei kaba ki ap kyrmen. Kum ka jingwan jong U Jisu, phi lah ban pyrkhat, phi lah ban ïohi? Em dei. Hynrei phi lah ban ïohi ïa kata ka jingwan jong U Jisu ne kata ka jingrong noh dei da kaei kumto? Da ka jingngeit. Amen. Dei da ka jingngeit. Kane ka jingngeit kein ka long ka lynti, mo, ka long ka lynti. Bad ka long kaba donkam bha ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. U Paul uba u thoh ïa ka shithi sha ki nong Hebru kan, lynnong kaba 11 dkhot ba 6 u ong, khlem ka jingngeit ngim lah ban pynsngewbha ïa lade ha U Blei. Khat ka long kaei kaei kaba eh dei, khlem ka jingngeit ngim lah ban pynsngewbha ïa lade ha U Blei. Te ka mut kane ka jingngeit ka long kaba kongsan tam bad kaba donkam ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Te nangta ngin peit shuh shuh kan kane ka jingngeit. Kam dei ka verb, lane kata ka kaei kaei kaba ngi leh, action. Hynrei ka dei, ngan shim English khyndiat ma. Ka dei ka noun. Ka noun kata ka mut ka kyrteng jong no to, jong ki briew. Ki briew nangta ka im to. Ki mrad nangta. Ki tiar. Jaka. Tang kata. Ka verb ka dei kaei kumto? La leh ka verb. Kaei kumto? Te thuh sa ban shai lang baroh. Kaei kaei kaba ngi leh dei. Shu mynta ong kumno, i ha mei i kynjat bol. Kata ka dei kaei kumto? Ka verb dei ne em? Te ong kyrteng jong nga dei ha mei. Te dei ka noun dei. Te kane ka jingngeit kam dei ka verb, ne kam dei kaei kata kaba ngi leh, hynrei ka dei ka noun. Kata ka mut ka dei kaei kaei kaba don hapoh jong nga jong phi. Dei phi lah ban sngewphylla dei, haba ong jingngeit ka lah don, ka dei kaba don ha nga bad ha phi. Da ka ktien phareng dei phi lah ban kham sngewthuh kham bha. Ki ong ba ka faith, ka faith ka dei ka noun, mo, ka dei ka noun. Bad ka dei kaei kaei kaba don hapoh jong ngi. Ba ngi ong ngi ngeit ha U Jisu dei, ngi ngeit ha U Jisu. I believe in Jesus. Ba ngim ju ong dei, I faith in Jesus. I faith in Jesus. Hynrei ngi ong kumno, I have faith in Jesus. Ba ong have, kata ka mut kaei kaei kaba don hapoh jong ngi. Dei ne em? Kong ba la trai, lah ban sngewthuh kham bha sha kata dei. I have, dei, I have kata ka mut phi don hapoh jong phi. Ngim ju ong dei, ktien Khasi duna te, I believe in Jesus. Nga ngeit ha U Jisu. I faith in Jesus. Kumno ngan pynkylla Khasi kata ba phi lah ban ong believe da Khasi ka nong believe da kane bad jingngeit. Believe ka dei tang ngeit. Tang ngeit. Tang ngeit ka dei jingngeit. Ata. Lima. Nga ngeit ha U Jisu. Dei, nga ngeit ha U Jisu. Come on, I believe in Jesus. But I faith in Jesus. I faith in Jesus. Phi ong nga ngeit ha U Jisu. Nangta nga jingngeit ha U Jisu. Nga jingngeit ha U Jisu. To dei. Ngim ju ong dei nga jingngeit ha U Jisu, hynrei ngi ong nga ngeit ha U Jisu, nga don ka jingngeit, I have faith. Dei phi don ka jingngeit. Bad kata ka ngi lah ban shem na bun ki, ngan pynsngewthuh ïa phi mo, da kaba nga ai phi dkhot Bible mo, phi lah ban sngewthuh, phi lah ban peit Gospel Matthias, shaphang ka kynthei kaba pang mihsnam mo, shaphang ka kynthei kaba pang mihsnam, ngan pule. Gospel Matthias lynnong kaba 9, dkhot kaba 20 haduh 22 mo. 9, 20 haduh 22. Sngap ngan pule, ban ngin shai baroh mo, kaei kaba nga mut ban ong ïa phi hangne mo. Ba kam dei ka verb, ne kaei kaei kaba ngi leh, hynrei ka dei ka noun, kata ka mut kaba don hapoh jong ngi mo. Te ngin peit kein, Matthias lynnong kaba 9, dkhot ba 20 haduh 22. 9, 20 haduh 22. Ngan pule mo. Ha khmih ruh ka briew kaba la pang mihsnam 12 snem ka la wan na hajan na shadien bad ka la ktah ïa ka rmiang ka jaiñkup jong u. Naba ka ong ha lade, lada ngan shu ïoh ktah tang ïa ka jaiñkup jong u ngan sa khiah. U Jisu te u la phai bad u la ïohi ïa ka, u ong, ko, u la ong, to kyrmen ko ka khun, ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah ïa pha. Kata ka kynthei te ka la khiah naduh kata ka por. Mo, te peit hangne kan. Kane ka kynthei, Peit hangne ka ong ka dkhot ba 20, ha khmih ruh ka briew kaba la pang mih snam, dei ka la wan na shadien, ka la ktah ïa ki rmiang jaiñkup jong u. Bad ka la ong ha lade, lada ngan shu ïoh ktah, mo, tang ïa ka jaiñkup jong u ngan sa khiah. Kata ka mut, kane ka kynthei ka ngeit ha U Jisu, ka ngeit ba U Jisu lah ban pynkhiah. Mo, ka ngeit, bad ym tang ba ka ngeit, ka don ruh ïa ka jingngeit hapoh jong ka. Mo, kam dei tang ba ka shu ngeit, kam dei ba ong nga ngeit ba U Jisu lah ban pynkhiah ïa nga, hynrei ka don kata ka jingngeit, mo, ngeit bad jingngeit, dei ka long kumjuh, dei. Ka don ïa kata ka jingngeit, ka jingngeit ka jong ka ha U Jisu, bad ka ong, dei, lada ngan ïoh ktah tang ki rmiang jaiñkup jong u, kan ïoh khiah. Lada ngan shu ïoh ktah tang ïa ki jaiñkup jong u ngan sa khiah. Kata ka dei kata ka jingngeit ka jong ka, mo, ka dei ka jingngeit ka jong ka, bad U Jisu u ong kumno, ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah ïa pha, dei. Kam ong re ba pha ngeit ïa nga, pha la ïoh khiah, dei, hynrei ong kumno, ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah ïa pha. Kata ka mut ka dei kaei kaba don hapoh jong kane ka briew hi, ka dei kata ka jingngeit kaba mih shabar. Phi la sngewthuh? Te ngin peit shuh shuh ki nuksa, mo, ngin peit shuh shuh ki nuksa. Ha ka Gospel Matthias hi ka lynnong kaba 8, dkhot kaba 5 haduh ba 13. Ka jingpynkhiah ïa u shakri u rangbah 100, dei. Phi da peit ha kato, kane ka jingpynkhiah ïa une u shakri u rangbah 100. Ngi peit ïa kane, une u rangbah 100 u leit ban ïakynduh ïa U Jisu. Mo, u kynduh ïa U Jisu, u don kata ka, u ngeit ba U Jisu u lah ban pynkhiah ïa uta u rangbah ba don, uta u shakri ba don hapoh ïing jong u, mo, don hapdeng ka jingthiah pang, u pang ïap shiliang. Dei, u ngeit ba U Jisu u lah ban pynkhiah. Bad haba U Jisu u ong ban leit sha ïing jong u, u ong, kam lei, dei, kam lei Trai, lada mem leit ruh, hynrei men phah ïa ka ktien jong ka jingpynkhiah, bad nga don ka jingngeit ba lada me phah ïa ka ktien jong ka jingpynkhiah, u shakri jong nga un ïoh khiah. U ngeit, bad ym tang ba u ngeit, hynrei u don ruh kata ka jingngeit hapoh jong u, dei, lada U Jisu u phah tang ïa ka ktien ban ong, nga lah, u shakri jong me la ïoh khiah, kata ka mut u la ïoh ban khiah, mo. Matthias lynnong kaba 8, dkhot kaba 5 haduh kaba 13. Mo, sngap ngan pule. Peit, ngan pule ka dkhot kaba 5, mo, ter ter, mo. Haba U Jisu u la poi ha Kapernaum, u rangbah 100 la wan ha u bad la kyrpad ïa u. U da ong, Ko Kynrad, u shakri jong nga u thiah ha ïing, ba u la pang ïap shiliang, u da kordit eh. Te U Jisu u la ong ha u, Ngan sa wan pynkhiah ïa u. Uta u rangbah 100 te u la ïathuh bad la ong, Ko Kynrad, ngam long uba dei ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong da ka ktien, te yn sa pynkhiah ïa u shakri jong nga. Naba nga ruh nga long u briew hapoh ka hukum, uba don ki shipai hapoh jong nga, te nga ong ha une, khie leit, te u leit, bad ha uwei pat, ale ruh u wan, bad ha u shakri jong nga, leh ïa kane, u ruh u leh. Te haba U Jisu u la ïohsngew, u la kyndit bad u la ong ha kita kiba bud, Shisha nga ong ha phi, wat ha Israel ngam shym la shem kat kane ka jingngeit. U Jisu u ong, ngam shym la shem shuh kum kane ka jingngeit. Ym dei tang ba u ngeit ba U Jisu u lah ban pynkhiah, hynrei u don ïa kata ka jingngeit kaba skhem ba lada U Jisu u phah tang ïa ka ktien na bynta une u shakri jong u ba thiah ha ba pang, un ïoh khiah. U ong ruh kein ba nga dei u shipai, kata ka mut u dei u rangbah 100 u shipai. U ong lada nga ong ki shakri ki jong nga ki kohnguh bad ki leh, te ne em, te katno tam U Blei jong ngi, une U Jisu ba nga bad phi ngi shakri, dei, u don ïa kata ka jingngeit kaba skhem ba kat une U Jisu u da phah ïa kata ka ktien, ka long ba la khiah ïa uta uba don hapdeng ka jingpang ïap shiliang ruh. Phi don ïa kaei? Ka jingngeit. Kata ka mut ka jingngeit kam dei kaei kaei kaba ngi leh, ba ngi pyni shabar, hynrei kaba don hapoh jong nga jong phi. Kaba don hapoh jong nga jong phi. Kata ka dei ka jingngeit. Nangta ngin peit shuh shuh phi sa mo. Na ka Gospel sha u Lukas ka lynnong kaba 5, dkhot kaba 17 haduh 26 mo. Lukas 5 lynnong, ka Lukas lynnong kaba 5, dkhot kaba 17 haduh 26. 17 haduh 26. 5:17 haduh 26. Te phi peit hangto kein, ka dei ka jingpynkhiah ïa uba pang ïap shiliang. Phi peit ïa kane, Lukas 5:17 haduh 27. 5:17 haduh 26, 26. Ka jingpynkhiah ïa uba pang ïap shiliang. Te kane kaei kaba jia kane kein, ha kane Gospel Lukas lynnong kaba 5, ka dei kaba U Jisu u dang shong hikai, mo, dang shong hikai hapoh ka ïing, hapoh ki ïing. Te kaba u dang ai jinghikai hangta kein, kaei kaba la jia, ba ki don kine ki shi paralok, don paralok jong ki ba thiah, ba pang ïap shiliang, mo, don hapdeng ka jingthiah. Bad kaei kaba kine ki paralok ki don, ki ngeit ba une U Jisu uba hi shong hikai hangta u lah ban pynkhiah. Ki ngeit, bad ym tang katta, ki Ki don ba ka jingngeit kaba skhem ruh, ba la kin rah ïa une uba pang, dei. Phi pyrkhat ki leit kat ïa ka tnum, dei, ïa ka tnum jong kata ka ïing kaba u Jisu u shong ban hikai. Namar la tap lut ka kamra, dei. Ym don jaka shuh ban rung. Kata ka jingngeit ka jong ki, ki la wat ïa kane ka tnum ka sad ban pynhap ïa uto u paralok ba thiah, dei, da kata ka jingthiah hangta. Kata ka dei kaei? Ka jingngeit. Te nangta phin peit hangto kein, u Jisu u ong ïa ki ma. Sngap ma phi ïa ka dkhot ba 17. Ka la jia te ha kawei ka sngi katba u dang hikai, ki la ïashong hangta ki Pharisi bad ki nonghikai ka hukum, kiba la wan na ki shnong baroh jong ka Galilea, Judia bad na Jerusalem. Te ka bor U Trai ka la don bad u ïa ka ban pynkhiah. Ha khmih ruh ki ïa bah ha ka palong ïa u briew uba pang ïap shiliang. Te ki la ïa wad lad ban wallam ïa u hapoh bad ban buh ïa u ha khmat jong u. Te haba kim shem lad shuh na ei na ei ruh ba kin wallam ïa u hapoh, namar uta u paidbah, ki la leit kiew halor kata ka ïing bad ki la pynhiar noh ïa u lyngba ka jingsop lem bad ka jingthiah hapdeng kein ha khmat U Jisu. Haba u la ïohi te ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha u, ko briew, la map noh ïa ki pop jong me. Haba u la ïohi kaei? Ïa ka jingngeit. Dei, ïohi ïa ka jingngeit, kata ka mut kaei kaba don hapoh jong ki. Lada kim don kata ka jingngeit kaba skhem kein, ki pyrkhat kin leit law kat ïa ka tnum ïing. Lada ki shu ngeit ba U Blei u lah ban pynkhiah te ki la ïeh noh, dei, lada ki don ïa kata ka jingngeit kaba skhem. Te nangta phin peit shuh shuh kein ha ka shithi sha ki nong Hebru, lynnong kaba 11 hangto phin i ïa ki heroes of faith. Lane kita kiei kiei ki briew kiba khraw jong ka jingngeit, mo, ki briew jong ka jingngeit. Katkum ka Testament kaba rim, phin peit naduh Abraham, ter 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 hangto phin i u Enok u ïaid bad U Blei da kaei? Da ka jingngeit. U Enok u dei uwei na ki briew, mo, ba khlem ïap, u ïaid bad U Blei, U Blei u rong noh ïa u kumto. Katba u dang ïaid bad U Blei, U Blei u rong noh. Ka dei da kaei? Da ka jingngeit. Kata ka mut kam dei kaei kaba shabar, dei kaba don hapoh jong nga bad jong phi. Mo, kaba don hapoh jong nga bad jong phi. Te ngeit phi lah sngewthuh shaphang kane ka jingngeit? Phi lah sngewthuh, eh, baroh? Te ngin ïaid shaphrang. Ka jingngeit jong ngi ha U Blei kein kan batai ïa kaei kaba bymjukut jong nga jong phi. Mo, kaei kaba phi ngeit ha U Blei, kata kan batai ïa kaei ka destiny, lane kaei kaba kut ha ka jingim jong phi. Katkum ka jingngeit ka jong phi, dei. Phi, let's say, phi ïohsngew dei i bah da duwai ruh, dei ong dei, jingngeit ka jong phi dei, da U Blei u leh ki kam bah ha jingim jong phi, i bah mo, ba nga duwai ma nga, lane ba nga khlaiñ ma nga ban duwai, dei ong kaei, ka jingngeit ka jong phi ka pynkhiah ïa phi. Bad U Jisu ruh haba u pynkhiah ïa kiba bun kiba pang, dei ong, ka jingngeit jong phi ka la pynkhiah ïa phi. Ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah ïa pha, ka jingngeit jong me ka la pynkhiah ïa me. Kata ka mut ka dei kaei kaei kaba don hapoh jong nga jong phi. Mo, bad kane ka jingngeit kein ka wan na U Blei hi. Ka wan na U Blei hi. Bad kata phi lah ban shem ha ka shithi u Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba 10:17, mo. Rom 10:17. Ngan pule. Kumta te ka jingngeit ka jia na kaba sngew, bad kata kaba sngew da ka ktien U Blei kein. Mo, phi lah ban kylli nangno wan ka jingngeit, ka jingngeit ka wan na U Blei. Kumno wan na U Blei? Da kaba phi ïohsngew ïa kaei, ïa ka ktien ka jong U Blei, dei hangta ba ngi don ïa ka jingngeit. Mo. Lah ban thoh ka tynrai jong ka jingngeit. Shu tit noh. Shu tit noh. Ka tynrai jong ka jingngeit, mo. Phi lah ban thoh Roman, shithi Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba 10, dkhot ba 17. Mo, Rom 10:17. Phi lah ban thoh ka tynrai jong ka jingngeit, mo, heading, tynrai jong ka jingngeit. Phi lah ban thoh shithi Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba 10, dkhot kaba 17. Ha, ka jingngeit ka jia da kaei kumto, da kaba phi ïohsngew, ïohsngew ïa kaei, ïa ka ktien ka jong U Blei, mo. Phi lah ban pyrkhat dei, kumno nga lah ban don kata ka jingngeit kaba skhem. Dei, phi lah ban don ka jingngeit kaba skhem ha U Jisu da kaba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, bad kane ka ktien jong U Blei ka pynskhem ïa ka jingngeit ka jong phi man la ka sngi, mo. Ka jingngeit ka dei ka wan na U Blei hi, mo. Bad phi ïohsngew ïa kane ka, ïa ka ktien jong U Blei kein, ka ïarap ïa phi ba phin san ha ka jingngeit. tynrai jong ka jingngeit ka dei na U Blei hi. Bad kumno ngi lah ban ïoh ïa kata ka jingngeit? Da kaba ngi sngap bad ba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Mo, kumba ka ktien jong U Blei ka ong, kumta te kata ka jingngeit ka jia na kaba ïohsngew. Mo, ka jingngeit kein ka wan ha nga ha phi, ka don ha nga ha phi da kaba ngi ïohsngew. Da kaba ngi ïohsngew dei. Nga lah ban ong nuksa dei. Kaei kaei kumba ki jingngeit jong ki Khasi mo, kum mynshuwa, kum mynne ngi dang kren ïa i Bah. Dang ong mo ba kiei kiei kiba ki tymmen mynshuwa ki kren kein, ki don kiei kiba dang long dang jia haduh kat mynta mo. Te kata ka mut ka jingngeit ka jia da kaba ngi ïohsngew. Dei, mynshuwa ngi shu ïohsngew dei, ngam tip katno na pdeng jong phi shu ïohsngew ba ong da khap tyrsim mynmiet ym ju long. Dei ne em? Kumno ka wan kata ka jingngeit ha ngi? Da kaba ngi leh kumno? Sngap, ngi ïohsngew dei ne em? Lada ngim ïohsngew ïa kata, tharai ngi ngeit ïa kata? Em dei. Tharai don na pdeng jong kiba bun dei ki haduh kat mynta ruh kein ban khap tyrsim mynmiet kin ym shah hi dei. I, ki mei ki kpa ka mut kin mai beit dei. Ym long ban khap tyrsim mynmiet. Ym long ban leh kumta, ym long ban leh kumta dei. Shibun kita. Kumno ki don jia ba ngin ngeit ïa kita? Da kaba ngi leh kumno? Ngi ïohsngew. Da kajuh ka rukom, ka jingngeit jong nga jong phi U Blei ruh ka jia ha kaba ngi ïohsngew. Ym dei ba ngi ïohsngew kita ki khana tang lane ki jingkren kiba rem lane kiei kiei, ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ngi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, ka pynlong ïa ngi ba ngin san ha ka ktien, ba ngin san ha ka jingngeit. Da ka jingïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, ka pynlong ïa ngi ba ngin san ha ka jingngeit. Phi la sngewthuh mynta? Dei, phi lah ban don kata ka jingkylli dei. Kumno ngin san ha ka jingngeit? Kumno ngin nang skhem ka jingngeit ka jong ngi ha U Jisu? Dei haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, kan ïarap ïa nga ïa phi ba ngin lah ban san ha kata ka jingngeit ka jong ngi ha U Jisu. Phi la sngewthuh? Dang don kaba phim long sngewthuh, phi long eh ban sngewthuh? Phi lah ban kren mo, long laitluid namar kine ki long kham eh khyndiat. Ki long kham eh khyndiat namar kine ki ktien kham duna ha ka ktien Khasi, te ka jingngeit kito kiei kiei baroh ki long kiba eh dei. Te lada phi sngew shem jingeh phi lah ban kylli mo, katba nga dang kren ruh phi lah ban rah kti, kong ngam sngewthuh, kylli, ngan ïoh ban batai biang ïa phi mo. Te phi la sngewthuh mynta kumno phin san ha ka jingngeit? Ba phi sngap dei ïa ka ktien ka jong U Blei, bad kane ka ktien jong U Blei kan ïarap ïa phi ba phin san ha ka jingngeit man la ka sngi. Dei, kumba phi ïohsngew ïa ka khubor, lehse phi pyrkhat mynta, ka dei ka first time mynta ba phi ïohsngew shaphang ka jingïap jong U Jisu. Phi ngeit ne ym ngeit? Mar shu ïohsngew dei, phi pyrkhat leit ïa nga dei shibun 20 snem, 30 snem mynshuwa. Ka por ba nyngkong ruh phi ïohsngew shaphang ka gospel, shaphang ka jingïarap, shaphang ka jingpynim. Kumno phi ngeit? Dei lyngba phi leh kumno? Phi ïohsngew, dei ne em? Te kata ka, kumno phin san man la ka sngi? Phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka ktien jong U Blei kan ïarap ïa phi ban san ha kata ka jingngeit man la ka sngi. La sngewthuh? Okay? Te ngim dei ban fail noh ha ka jingngeit ka jong ngi ïa U Blei mo, kata ka mut ai ba kane ka jingngeit jong nga jong phi kan ïaineh mo, bad ai ba kan dukut noh, bad ai ba kan fail noh, kan duh noh tang shiteng por. Ai ba kane ka jingngeit jong nga jong phi kan nang skhem ha U Trai, bad ngin nang pynsaphriang ïa kane ka jingngeit ka jong nga jong phi mo, ym dei tang ha nga phi, hynrei kane ka jingngeit kan saphriang sha kiwei ruh mo, kin ïohi kein, ani ite i kong i long sha i briew jong ka jingngeit. Katno phin sngewkmen, dei ne em? Dei ban ong, ani kong phi long sha i long kumne ba don, phi dap da ka jingngeit, phi don ka jingngeit ha U Blei. Katno phi ruh phi ïoh mynsiem, dei ne em? Kata ka mut ki briew ki ïohi kata ka jingngeit ka jong phi ha U Blei. Bad hapdeng kiei kiei baroh phi ju ïohi ne em ki briew kiba ïaid lyngba ki por kiba eh, kiba shitom ha jingim jong ki, hynrei kim ju duh jingkyrmen, ki shakri beit ïa U Blei. Dei namar balei? Ba ki don ïa kaei? Kata ka jingngeit. Mo, don ïa ka jingngeit kaba skhem ha U Blei. Te la khot ïa nga bad ïa phi kein kum kiba ngeit ha U Jisu ba ngin im da ka jingngeit. Mo, im da ka jingngeit. Pule shithi u Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba nyngkong, dkhot 17. Phi lah ban thoh kein, la khot ïa nga bad ïa phi kiba ngeit ha U Jisu ba ngin im da ka jingngeit. Im da ka jingngeit. Im da ka jingngeit, shithi u Paul sha ki nong Rom, Rom lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 17, Rom ba nyngkong 17, Rom nyngkong 17. Namar ha ka la pynpaw ïa ka hok U Blei da ka jingngeit sha ka jingngeit, katkum ba la thoh, hynrei uta uba hok da ka jingngeit un ïoh im. Mo, te ka mut ai, la khot ïa nga ïa phi kum kiba ngeit ha U Jisu ba ngin im da ka jingngeit. Mo, ba nyngkong, ba neh no, im da kaei? Da ka jingngeit. Nangta kaba ar, ïaid da ka jingngeit. 2 sha ki nong Korinth, shithi u Paul ba ar sha ki nong Korinth, lynnong kaba 5, dkhot kaba 7. 2 Korinth 5:7. Ïaid da ka jingngeit. 2 Korinth 5:7. Sngap ngan pule kein, 2 Korinth 5:7. Namar ngi ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Namar ngi ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Mo, kane ka long ka bynta kaba la khot ïa nga ïa phi ba nyngkong ba ngin im da ka jingngeit. Shithi u Paul sha ki nong Rom lynnong ba nyngkong dkhot ba 17. Ba ngin ïaid da ka jingngeit. 2 Korinth 5:7. Bad nangta ruh, bad ba ngin ïaineh ha ka jingngeit, Kam ki Apostol lynnong kaba 14 dkhot kaba 22. Mo, la khot ïa nga ïa phi ba ngin im da ka jingngeit, ïaid da ka jingngeit, bad ïaineh ha ka jingngeit. Don lai tylli ki i, mo, ïaid, im, bad ïaineh. Kam ki Apostol lynnong kaba 14 dkhot kaba 22. Kata ka dei ka jingkhot ïa nga bad ïa phi, mo. Phi la dep eh? La khot ïa nga ïa phi ban leh kumno ba nyngkong? Ngin im da ka jingngeit, nangta ba ar, ïaid da ka jingngeit, ba lai, ïaineh ha ka jingngeit. Kine lai tylli ki i, mo, im, i, ne, ïaid, i, nangta ïaineh, i, mo, don lai tylli ki i, mo, ha ka jingim jong nga jong phi ba ngi donkam ban leh, mo, ha ka jingngeit, ba dei ba ka jingngeit, im da jingngeit, ïaid da ka jingngeit bad ïaineh ruh ha ka jingngeit. Te kein, nangta ngin peit shuh shuh, lada ngi shim ïa ki sienjam jong ka jingngeit ha ka jingim jong ngi kein, U Blei u ïoh ka burom. U Blei u ïoh ka burom. Teng teng don ki khep ha ka jingim jong ngi kein, kaba ngi hap ban rai beit da ka jingngeit. Dei hap ban rai beit da ka jingngeit. Kata ka mut lada ngi shim ïa kita ki sienjam ha ka jingim kein, U Blei u ïoh ka burom. Mo, U Blei u ïoh ka burom. Bad lada ngi shim ïa kita ki sienjam jong ngi da ka jingngeit haba U Blei u ïoh ka burom, ngi ruh ngin ïaid ha kata ka burom ka jong U Blei. Mo, ngin ïaid ha ka burom ka jong U Blei. Ngan ong beit sa shisien, lada ngi shim ïa ki sienjam jong ka jingngeit, U Blei u ïoh ka burom. Mo, lada ngi shim ki sienjam jong ka jingngeit. Phi kynmaw katu ka Uba ong mynne dei ka kynthei ba pang mihsnam dei, ka shim ïa ka sienjam jong ka, step of faith. Bad U Blei u ïoh ka burom. Bad ym tang ba ïoh ka burom U Blei, hynrei ka ruh ka ïoh ban ïaid ha ka burom ka jong U Blei. Ka ïoh ban ïaid ha ka jingkhiah. Dei ne, kata ka dei ka burom ka jong U Blei kaba ka ïoh ban ïaid. U Abraham u kohnguh ïa U Blei. Haba ngi peit bha ïa ka history jong Abraham kein, ka ïing jong Abraham ka dei u kpa jong u dei nongshna blei thaw. Phi pyrkhat U Blei u khot ïa u nangta ban mih na kata ka ïing ka jong u. Phi pyrkhat mynta lada phi ïohsngew ka, lada don ba ong ïa phi mynta dei, mih na ka ïing jong phi, leit sha ka jaka kaba ngan sa pyni ïa phi. Ngi tharai ngin mih? Em dei. Hynrei une u Abraham u shim ïa ki sienjam jong ka jingngeit. U shim step of faith, jam ha ka jingïaid jong u ha ka jingngeit. Bad U Blei u ïoh ka burom. Haduh katne ki sngi ngi dang pule ka shaphang Abraham dei ne em. Ngi dang ïoh shibun ka jinghikai lyngba ka jingim jong Abraham. Lada ma phi ruh hangne ka por mynta phi shim ïa ki moments ne ki step of faith, ki sienjam jong ka jingngeit ha ka jingim jong phi. Lehse ka lah ban dei ka kam kaba phi trei, lehse ka lah ban dei ka ïing ka sem jong phi, ka lah ban dei ka jingïadei jong phi bad U Trai. Phi shim ïa kita ki sienjam jong ka jingngeit dei. Kaba teng teng ngim lah ban tip te kaei kaban jia, hynrei ngi shaniah beit. Hynrei U Blei u ïoh ka burom bad phi ruh phin ïaid ha ka burom ka jong U Blei. Amen. Amen. Te kane ka dei ka jingkhot ïa nga bad ïa phi. Te ai ba ngin nang ba ngin ïaid da ka jingngeit, ngin im da ka jingngeit, bad ngin ïaineh ha ka jingngeit. To ngin don ka jingngeit kaba skhem bad kaba khlaiñ ha U Trai. Mo, ngin don ka jingngeit kaba skhem bad kaba khlaiñ ha U Trai. Mo, khlaiñ ha U Trai. Namar ka jingngeit ka dei kaba kongsan tam ha ka jingim jong u bangeit. Mo, kumba ong mynne ka jingngeit ka long kaba kongsan tam ha ka jingim jong u bangeit. Bad ngim lah pynsngewbha ïa U Blei lada ngi ngim don ka jingngeit. Bad ruh da ka jingngeit la pynim ïa nga bad ïa phi. Mo, ka shithi ba Ephesus lynnong kaba 2 dkhot kaba 8 dei, da ka jingngeit la pynim ïa nga bad ïa phi. Te ka jingngeit kein ka long ruh kum ka stieh kaba ïarap ïa nga ïa phi, kaba ai bor ïa nga ïa phi, ba ngi lah ban pynlip ïa ki sum ba meh ding jong u Soitan. Ka jingngeit ka long kum ka stieh. Te ka ong ka stieh, kata nga ai nuksa ïa phi, lada ki shipai ki leit ïaleh thma shapoh madan thma, lada kim don ïa ka jingda shadem, lada kim don ïa ka helmet, lada kim don ka stieh ban ïada, phi tharai ki lah ne ym lah ban lait im? Ym lah dei, tang shu leit ha madan thma, leit beit kumne ha madan thma long kumno? Lah ïap dei, long kaba ngeit pynïap ma ïa nga dei. Ha ka suk rukom ha ka jingïaid lynti jong nga jong phi kum kiba ngeit, ngi donkam ruh ïa kane ka jingngeit kaba long ka stieh kaba ïada ïa nga ïa phi. Mo, kumba ong ïa phi mynne, ka jingngeit ka dei kaei, ka naw, kata ka mut kaba don ha nga ha phi mo. Kynmaw ne shakhmat, man ba phi ïaid shitom shaneng kynmaw, nga don em ïa ka stieh jong ka jingngeit ha ka jingim jong nga. Mo, u Paul u ong kumno, shim ruh ïa ka stieh jong ka jingngeit dei, kaban lah ban pynlip ïa ki sum ba mehdieng jong u Soitan. Ha ka jingim jong ngi kan don iwei ruh ba lah ban lait na kita ki sum jong u Soitan dei, wan ban ïaleh, ban pynshoi ïa ngi, pynjaituh ïa ngi, pynthait ïa ngi, ita ngi leh pyntlot ïa ka jingngeit, i leh pynjngai ïa ngi na U Blei, kita ki sum jong u Soitan ba wan ban ïaleh ïa nga phi na kamon na kadiang. Te lada ngim don ïa kane ka jingngeit kata kaba long kum ka stieh kaban ïada ïa nga ïa phi kan, ngin ym lah ban ïeng mo. Te kane ka jingngeit ka long kum kaei, ka stieh mo, kaba lah ban ïada ïa nga bad ïa phi. Te ngan pule mo, shithi sha ki nong Ephesus, lynnong kaba 6. Ephesus, lynnong kaba 6, dkhot kaba 16 mo, ngan pule. Nalor baroh putet phin ïa shim ïa ka stieh ka jingngeit, da kaba phi lah ban pynlip ïa ki sum ba mehdieng baroh ki jong u bymman. Mo, ba phi lah ban pynlip ïa kiei kumto, ïa ki sum ba mehdieng jong u bymman. Kane ka jingngeit ka long kum kaei, ka stieh. Ka stieh. Nangta ka jingngeit ruh ka long ka bor na bynta jong nga bad jong phi. Mo, lada ngim don ka jingngeit ha U Blei kan, kata ka mut ngi duh bor. Lada ngi don kata ka jingngeit ha U Blei, ngi ïoh ka bor. Mo, lada ngi don ka jingngeit ha U Blei, ngi ïoh bor, ngi long khlaiñ. Mo, lada ngim don pat ka jingngeit kan, ngin duh bor bad ngin duh jingkyrmen ruh ha ka jingim jong ngi. Kane ka jingngeit ka long kum kaei, ka stieh, ka bor bad ka jingkyrmen ka jong nga bad ka jong phi. Mo, lada ngi don ka jingngeit, ngi don ka jingkyrmen, kumba nga ong mynne dei. Ka jingngeit ka long kaei kaei kaba ngim lah ban ïohi bad hynrei kaei kumto, hynrei kita kiba ngeit ki lah ban ïohi ïa kita da ka jingngeit. Ïa kaei kaei kaba ki ap kyrmen. Te ka jingngeit ka long ka jingkyrmen na bynta jong nga bad jong phi ruh. Kane ka jingngeit ka long kaba donkam haduh katta katta ïa ngi kiba ngeit ha U Jisu ba ngin don mo. Khlem kane ka jingngeit kan long na ei mo, long na ei. Ngi donkam ban don ïa kane ka jingngeit kaba skhem, ka jingngeit kaba khlaiñ ha U Jisu, bad nangta ruh ba ngin ym fail noh ha kata ka jingngeit ka jong ngi u. Hynrei ngin ïai ngeit ha U Jisu bad ai ba kane ka jingngeit jong nga jong phi kan nang skhem bad kan nang khlaiñ katba ki sngi ki por ki nang wan ha ka jingim jong nga jong phi mo. Wat nym klet ban shim ïa kane ka stieh jong ka jingngeit ha man ki sienjam ba phi jam ha ka jingim ka jong phi. Ha Blei nga ong phi, man ki sienjam jong ka jingngeit kaba phi shim ha jingim jong phi, U Blei u ïoh ka burom. Mo, shim ïa ki sienjam jong ka jingngeit, man ba phi leit sha ïing mynta kynmaw nga don em ka stieh jong ka jingngeit ha jingim jong nga. Phi khie mynstep phi kynmaw kata ka stieh jong ka jingngeit. Namar phi ngeit ha U Blei, hapdeng kiei kiei baroh phi ïohsngew ki khubor shane shatai, phi ïohsngew kiba pynnoh mynsiem phi, kiba pynkhuslai ïa phi, kita kiba pynduh jingkyrmen ïa ngi. Hynrei kane ka jingngeit ka ai ïa ngi kaei kumto, ka jingkyrmen. Te phi ïohsngew ma kane ki khubor te, kiba teng teng ki briew ki kren ri ei de shaphang ka ri, ki jaitbynriew, shaphang ki nongïalam, shaphang ki nongsynshar. Hynrei kita ki briew kiba don ka jingngeit ha U Blei kim don ka jingkhuslai, ki don ka jingkyrmen. Te kane ka jingngeit ka long ka jingkyrmen, ka long ka bor, ka long ka stieh na bynta jong nga bad jong phi kiba ngeit ha U Jisu. To ngin im da ka jingngeit, ngin ïaid da ka jingngeit bad ngin ïaid ha ka jingngeit haduh kaba kut, haduh ka sngi U Trai un pynrong noh ïa nga ïa phi. Ngin ïai don ka jingngeit ha U Jisu bad ai ba ngin kynriah noh na kane ka jingngeit mo, ai ba kane ka jingngeit ka long ka nongrim kaba skhem mo. Lada la shna ïa kane ka ïing naduh nangtei napoh, lada ym ai ki paia kiba skhem, ka kumno ka ïing ka lah ban khyllem? Dei da wan khynñiuh wan ka er lah ban khyllem, dei ne em? Te kajuh ka rukom, ai ba kane ka jingngeit jong nga jong phi ka long kaba skhem mo. Lada ka jingngeit jong nga jong phi ka skhem ha U Jisu kein, ym don ba lah ban pynkhih ïa nga ïa phi. Ym don ba lah pynkhih ïa nga ïa phi. Lada wan ki jingeh, wan ki jingpang, wan ki jingïaleh ha ka jingim jong phi, phin ym phai dien na U Blei, phin ïai neh ha kata ka jingngeit. Kane ka jingngeit ka long kaba donkam haduh katta katta ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Mo, ngi donkam ban skhem ka jingngeit ha U Jisu. Ym ong ba tang ba ngi la long Khristan ngi la ïoh ki jingeh, em, ngi hap ban ïaid bun ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim. Hapdeng jong kita baroh, kane ka jingngeit kaba kyrshan, kane ka jingngeit kaba ai bor, kane ka jingngeit kaba ïarap ïa nga bad ïa phi man la ka sngi, ha man ki sienjam ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Te sa shisien nga ai mynsiem ïa phi, ïaid da ka jingngeit bad ai ba kane ka jingngeit kan nang skhem ha U Trai man la ka sngi katba phi ïaid. Kumba nga la ong mynne, kata ka jingngeit ka wan da kaba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka mut kaei kaei kaba phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, ai ba kan long kum ka sboh de, kaban tei kata ka jingngeit ka jong phi kan nang lah ban san man la ka sngi de. Phi da kynmaw U Jisu u la ai ka pharshi shaphang u briew ba bieit bad u briew ba stad. U ong lada uno uno u briew u ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad u leh ïa ki, ngan tharai ïa ki kum u briew ba stad. Uba tei ïa ka ïing halor jong u mawsiang. Hynrei uta uba ïohsngew, hynrei u bym leh, u long kum u briew ba bieit, uba tei ïa ka ïing halor jong u shiah. Bad kata ka ïing ka long kumno, ka neh ne ka pra? Ka pra noh, ka khlem noh de. Te kata ka jingngeit ka wan da kaba phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Bad man ka khlem da phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, ka mut phi long kum u briew ba stad, uba tei ïa ka ïing jong phi halor jong u mawsiang. Da wan kano kano ruh ym lah ban khih ïa phi, ba U Blei la pynshong nongrim ïa ka jingim jong phi halor jong u mawsiang ba skhem uba long U Jisu kein. Na bynta ka burom jong U Blei. Amen.